Ka Seng Samla Puli ka North Eastern Hill University Students Union Nehusu bat ka Khasi Students Union KSU hakan driu tarik leber kila khang kherdep ya ka office trekam jong Vice Chancellor u Professor PS Shukla kum kadak ka jing persya ya u bandrung biang sya kene ke school ba. Kani kelong hadian bau Professor PS Shukla ula kam dangshan ba ulas dang biang ya ka kam kum u Vice Chancellor jong kanehu hakalai tarik u risau. Ki Seng Samla Puli ki bayaki kila khangru iki kherdop jong ke school ba ban pentikna ba u Professor Shukla unom sya bandrung syapo ke school ba. Kila pun pau biang ya kejing dawa jong ki ba dei ban weng no mardor ya u Professor Shukla namar bala keno ba u dei u bedon keti hakate ka kunrum kenram ka badang yai beteng hakate ke school ba. Kumunci ki singi ki benai ke beralin ada keren saya ba dalili rugam aila university banwan yuk kejat akan di university kejungi ke meneru meneng kesniru kum nakalian kejungi ngiyo jinte bo ong bo unwan join physically bo unwan akan di university te nakalian kejungi marmar ngila pense badru ngila khangno ikan ika administration bagi nom aila bo unwan bo join akan di office te bot kumjuru ngila khang ikini kigie ki ba pher hakaba u yo persang ban room ni kini kegi te nakalian kejungi ngila hap khang ba ibi bat kumju kegi te kumba plai ihi ha ki kindia singi bola I press bo omba u join ya kata ka you na ya kata ka office online te kowi kejikeli ngkwa ai nakalian ka issue bat ni huinet na bat nakalian ni husu ba kumno ya kata ka jing join ya kata ka earn leave kejong ula ban chu ai tong na kata online umut kumno bai kan university un punchu shat bitang kita ki lingba kini ki social media ni ki online mode dari nakalian kejungi dalili ru im ailal ada dei kata ka online mode ru ni nakalian kejungi nom pian badru ngin sa thok kata ka wegesti nakalian kejung ki isu ni huinet ba kan husu bangim nom pian ya kata ka jing join ju na kata online mode bad kumjuru da ka physical lele dalili ru im nom ailal un yu kejat biang kan university te kumangila iya kinjat ski ki belale tu we ni ki brio jaka ministry ukran ong bahana tong na kata jing dawa jong ki Samla Puli amnam la ban wangi vc handai udim sotho ba nakalian jungi ni dawa amdi ba ong bashu dawa lem kanong rim ni dawa bat kanong rim bat kumjuru lapha ya kata komiti bakan wan hakani university ke jungi batu nakalian ka jungi ngila submit kita ki jingdan kam buat kumju kita ki evidence ki proof persa uni Shukla ki bolole kini nilai senam kenti handai bali pat kata ka report hadu mentaru amchem la circulate nala amchem la pensngo ne peni ingi ya kata ka rai ka bakishim based on the report handai penban uni Shukla ukwa ban join penban ye ukwa ban join man ye ban join ka office gani university ka jungi ti nakalya kejungi hi kumengi rai keren usini kong dalili ru mailat bat kumjuru ngila thok kesti mencisni ba de ban pelat no ya kata ka result jo kata ka report ba hadu mentaru ngi sa umdum ki Samla Puli kimyo kata ka jingshai handai ngidon kata ka jingshania ka ministry hadu kini singi balalen handai menta andeng ngila ibu ni Shukla wal don bor uang ban join kat ba nakaliang ministry kapat ai direction kanunu ka direction ru ni Shukla kwat le don bor kani ka pen let's say kadan ke jingi kran ne ka jingi slok hapring maki handai chengi pat kim penchai ke ru ti nakaliang ka jungi hi kumbangi kran ru singi kong bangi scam badalili ru kam nam aila bon wanyu kijat kumini Shukla barjala bon le thombor kani ka university bat kumju ke jala ka jungi nakaliang ka jungi de nila shem me kata rai rongba banang banjing scam bet bom nam aila ju ni watla katugi benai ke balalet ha usam balalet nilai syak stom bat ngila syak jingin kamsem labam la khan rusngi ri mentali soben up time le kamsem kamnum dan kanunu ke jinge ngi banam nakaliang jungi ngin up ben bat tad deba ngi pat yo kata kenyisan report bat kumju ru bau ni Shukla num pendam nakaliang jungi ru ngim jing skambet bom ai la ju ni ba menta kala pai almanai la lai banai ka to ka inquiry hala jan so banai ti kumunci ong hi kani ka jingi ki jungi kalayat ke benai ke besar hari hadu mentaru nakaliang ministry nak state government kamdan kanu ka jing kumunci ong ka jing shim action nani kanu ka jing kenjok tien ban ong ba kumnu ban le university handai penban ki shupen up ini kata ka kanong rim ong kata ka report ngimpat yo ne kata komiti ka pat penskom
Handai ngangit ba lada nakaliang ke ministry nak ke state government ke Shimkhia banang ban pen kloy na pen step ya kata ke report ni ke komiti ngangit ba mengiru nginyok kata jingshai ke kapor ke babiang hi lada handai kaditong da ke jingle ke ke ministry buat kumju ke state government ba kimia Shimkhia de nak kata daw mengiru ngim yok kata ke jingshai hadu ke nisgi ke bamtaru Ni babun ki samla menta ki dang don hapdeng ka exam dei hato fi kene ka jing thumu jong ban wan join kene kan kta ye ka exam jing khna ba laneu le khnang ban panthot ye ka pule pthi jong ki khna pedeng te exam kumunchong hi kuma pilapan sngau pi ba ni kadang yak ta ke exam mentamo ni kata ni ru ni pedang hi ba kayak ke exam ba kumju ke simjing ngi banang bangin apa rasa ndai na pedang ki ngilam juga ke SU ni unit kumju kini husu kidan bagi dan exam atas ni dan kibadan lasai tega kadan be kanunu ka macung ka break te na kaliang gajung kini nu kibadan break ni bu be kata ka ban pali mo bangin ap sisni bam badan exam ki lipuli kat try ki bam dan exam ki ap tingi yak be kum ka pali hi menem step hi nak kaliang ki administration kilawan approach ini kaba kelak part ini nak kes unit bakunjo ya kanesu kaba ngi play ya ki gates ki bangila khang bad ka office ki balakhang ban ya alat bakar function ka university rei nak kaliang jungi pemila ong ba kajutmu jong ne u shukla ban wan yok chat habiang hakan school ba mengingi ni scam orang bangin ada lagi nam syayu katai bagi nam jungi ke ba ni pinjang bang yang ba dom tam ne walang dan apa dengan examin ba per nak prasna pulih hendrai hadu asing isto ba kajing ba kajing tenjo kadai ya ka ri macam ri bro kowe je ngi man se walang exam ngi mi khman ban ya bandawa ya ka ke ba ngi dawa do sistem ke adam te ya ka jingdon jong usi jing ya ka hide out ne ka jaka udon ye tag shai hendrai nakilian ki mission kiwan keren yang itang bah kado asnipat ya ka jaka udon se ula bandon hago tine ula bandon sha kiwe pat ki jaka ka bau rate namar le se itu gi samba da bro don haslong tang bau rate pat menumba pendek dengan u kata ngla bantip ya ka bidi ka jingdawa ka jingi tolong sisa ke ige ba pensin si ingi bangi ni ba nakalian jo ke ministry wala ki lapha ke te committee makin one assess ye overall situation habangi lap ai hero ye ki proof ki nakalian jo ministry hadu mentaro competition ai kata ka jing shai ka bapura kum man shuong kaning jing ki jing kam data jing ki jong student o ye community ka de kum ju nakalian jo kini hingkai kini huta kum ju kini hunsa ta baru lightly ki stakeholder jo ke university la ki kim kwa shu na ki kim accept shu ya u Profesor Shukla hukum vice chancellor ng university dan kalian jungi ngi tu baka jing dawa jing kam de kita jing dawa khna men shuang mo hukum ju hero what ki civil organization societies ng kami layar dalam pensiun hi bakila declare hukum persona non grata ta habakat kini ki statements ki bala penmi na ki brew ki jelaj ki brew ki bari na ki lajungi ya ke issue ng ministry ka kwa shu punya ka assurance ne ka approval habaka state baru ka way umdi chutang kan ka university men shuang baru ki stakeholder hi hadu ke state ro kim kwa shu gimana dengan state bani Shukla Profesor Shukla kum vice chancellor dan kalian jong student ni skam baka jindawa jing kam de ki ong dawa kala er hande kadon rim ka bas scam bat ngingin yang scam ya kata ka jindawa ka jongi